Ka jing sheli hasor nongpo bat ka jing kuman jong ki bor ki bapenihat ya ka kam shana surok bat ka kam shana nala bat ban penbiang ya ki jingdon kam na ka banta ka jing yat bet ki kali lane ki brew lane ka ka batuj ha kinala ha karkom ka badai uba CBCM ubadi chairman jong ka nongpo town committee ubalong ru urang ba shnong jong ka shnong buda ubala long teng ru UCEM barim jong ka Khasi Hills Autonomous District Council menta ka sngi ulapan pau ya ka jing sokhya halor kane ka jing jong ki pajba ki balej ki bawan na kane ka surok bat khamtam lei ki nong shong shnong jong ka nongpo ki ba man la ka sngi ha kane ka chaka kaladon kam banyo ya shibun ba ki jingpen ba na ka company Enhai ha ka bai dei bat ka jingbit jingbiang jong ka sor nongpo bat ru ban laj na ki jingsha ojor ki ba man la kapor ki jing ki ba khmat jong ka sor nongpo ka dei ka jing silei ka ba man ba hap slap bat ka jinglip jong ka laj ka ba kha ulapan pau ba ki por ki ba ompat wan ka ne ka surok ba forlen ki nala pentuj kilong ki ba he bat ka kamjuki ha surok Henry nadu bawan kane ka surok ba forlen kan nongpo kala shushilei bej lada slap tang kumba arpo minit ai kala dei kapor ya baro ban mi shakmat na ka banta ban pensngo sha ki bor ki badei pej halor kane ka banta ulapan pauru ba ka jinglej bu ya ki jing ujor na kalyang jong ka nongpo town committee kala long janman la kapor Henry la shupun ngej bej bakin sale bat kala shukut bej tang ha ka jing yakran kim yang kendiat menjadi ajibor ki nong ikmat dingir kim banyak cekmat ki ka district administration group kamplot banyak cekmat banle ka jodor kapti hanya abang ipet ya kisnong ki bakar ha ka thayo ismi kamtam ko asam haman la kawai ka shnong hamlong sor ladan ki flyover ladan ki pakar drain kan bahangi nong po nipan ka flyover yo nipan kene ka foot overbridge rumyo nipan kana sebabnya rumyo ban raise ya ka level jong ka surok kim raise ka jingtri torti haduk nadu kinala ka jingpum bom pendiang kinala dengan sumpen apil ne ban tepat ring ko ba la so de ban pan ka jingkersan lalong helpless kanong potong matala ko si pok sa kamyo ka support no Wan ini disi hadir di weru imsin ka inisiatif program tege jing front farmor gidon ki perlo ki bawan na shabar tam le na po ka desik ka ki wan ko do ki habye ka do ki kali idukan di sakit kana ma kata ka daw bu kan le jing kerpat ka ying ba bani sing kie sialang ya ka kam ka bala torti syaba pala haba pipe ya ka tege surok bayan na pamsim sa khmat SDFC rekondolen sile mensuap ada lama kabon ju slay minta pada slay baru yani dan dadani hospital nanta kini sharum cepat isi office kina lagi pian kana ibu mesti najro kawan akan support ya kita nanti sedang ngelakukan priang kana hai jadi isi office pelak sama pelak di no hikmat pengir kim jo ID di trailer dengan semua bukan yang tak feel smart sen mungkin orang yang berubah atau semuanya ban ai jadi kerja level ban yang baik smart ban penwandor yang sen nama pemerintah yang tri lagi itu kawan corona katut atau secret adalah smart banyak smart la ide ban ai dah kes ni lah pisang suara nak tahun ini ban ai dah kes banyak dari penduduk seperti ko sila tak sulit pandai dengan ni kita major issue ni kapakta ya ka buruk major jong dari district ini berkaitan dengan district yang sedang menopok